Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kakam Khyrdop ekimar kimata syakari Bangladesh kamdeshu kamat kepadang thumai bangin yakaran namare kani laju yatai nakapor syakapor hapok karilum khasi jaintia klem dala ban pinshisha yaka hendre kini ki kindiat sngi lapau prthei kawei kakot jingai bor jongkawei ka hima ban lum khajanano nakini ki kali ki rinsan social media patkani ka hima kadei kepadana Southwest Khasils hakani ka kot kabalong hakadur kum ka notification kadai kablapan mi na usiem ka hima maram bat kani ka don haringkat ka jingshan ya ka sil par ka jingsoi jong usiem habayo lat ban yakren bat usiem ka hima maharam ka bawlapan shai da ka baong ba ka jing pelong ya ka hima ban phalum khajana kadai hi ka jingbom banse namar ki kali ki shuya kada ka bamon namar yaki Sipai yada kaput BSF ki badan hakate kathan kim jubat Henry ai lait lot bakin rong bat mi kat hakaba kiman hakawai kalyang katalong khubor kayetho pawatla ki bor sarkar ki tip tingkreng yakani Henry kim kren AA wala kala judan ka jing ujor na kirio patba shaki nakawai ka por shakawai pat katkum kate ka jing ai bor usiem ban lum khajana kabla ai hawai rio shimet lapen pau bai pakahima ka ai bor u bon lum yakabai krong nakimar blak balik di sa Bangladesh barlaong bayakani la banlum haken yong klem dabu pat yakagiet lani kata ka Khyrdop ka jinglum kade banlong nakimar bam Kynthup yaka Masi balabu doru baki kali pick up ki hab Banse sanspa tingka shikali ki trok nriu tayar pat shajar tingka ka bayaki we ki mar ka Kynthup yo biri bat ki we kan shong ha jingstan jong nonglum Pisa Labatharu bo nonglom udai ban ai jingkhen chisien chimnai klem tadon kampat ban ai riset namar bakidei ki marblak barkane gi jing ai bor kalas dang nadu bna yayong jong snem arjar arpunrio hakoi kalyang lala ban yo lum jingtep nagi nong shong shnong bagani gi jing ya ki kali ki bakhai marblak Kynthup ka Masi ka jorbha ki por minmiet kabalala ban penshishaling ba ki video ki blaring badru ban yo I ka we ka jaka ka balum balang ya ki Masi hashwa bankit yaki daka pick up sa Bangladesh halor kani ka jingjor bha kani ka kam Khyrdop kum ki marbam ka Masi kum bapen pau daka hima maharam bat ki we pat ki mar ki pajba ki laot pakani ka lakhta ya ka lek kawan jongki namar ka surok ka lajat rathai bat ban pelong iki ban ring dorki bat ban pha shako office Shillong Mail Yeah. Habathin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya